Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Namar ka jingduna palat ki jaka puli ha West Khasi Hills District. Ki samla puli ki barang syudep ya ka metrik kamtam ki bawan na ki longyeng ki badup ki kendo jing e. Kumta ka Seng Khasi Students Union West Khasi Hills District. Kala lek ya kendo ya Deputy Commissioner jongkane ke district ban kerpat ba un thau kilat kilenti ban yarap ya ki samla puli khanang ba kinam do ban tap kelas. Ka KSU ka kentu ya ka tanat puli puthi lengbau DC ba kan punbon shu ya ki seat jong ka science stream ha Sip Sing Government Higher Secondary School nong pendeng kabadon barok shikata tang arpho seat. Kala ajing meru ban kam punbon shu ki seat ha ki weipat ki stream ru daga ba penkha kamera kelas bat thung no hikai shu khnang bagi samla puli ka thain kin yo ban late class ha thain la jong. Adin ba kejingmi result jing pas ba jing khna jong ka dong than jungi ni ba kalong kejing kemen kejing sarang ya ka dong ka than ba kamtam engi kun ki mang lam jong ka Student Union ai kublei ya ki sama jungi le he ju ka por kalong kejing pat ya ki khna sama ba kwa ban le tap class aki school ba per angni po ka dong than jungi kamtam po West District po no stan I bun khna kla du no ban yo tap admission ki college ba school ba per dan kaleng jungi hadin bang asal kini kijing ujing nam jong ki sama lawan ban kedu DC bangila pressure DC ba ide ban lai halot benta ba na kaleng jungi ila kubur ba insa budin halot kini benta ba kham tham ikwa ban kren halot kini ka jing dan joka government school ka Sip government school badan hete apa na pendeng ni ba kham tham ka ba science stream kaba kiwi ki school kilaban pendap adu sanpon repo wat hadu sisparo kiwi ki school kilaban pendap ikasit reng teng I badam tang arpo set nam tagi khna bakwa police science tekni kalong ka jing du bakraw ki sama jong ini po ka West District namar lada lengba ketiga school kilaban pendrung sanpon repo ngat ki khna kalong ka jing toy ki samla teng skamba na yang deputy commissioner baun simkhya lo benta bangila kren ya I bangila ongi ba ide ban lai halo kali kontan marlada penslam sama jongi mta usang kin haban chongi pingin ko abi sama jongi kin du no ekene ke jikuli ndai ai ba lengba kini ki school ide ban kamta me ki school ko per ki badon ko West District bakin pidiang kelu ki sama jongi wala da kidang ki ba pas dunaro re ala di ki ban kin pule satang lada kita ki school ki ma school dan chi jaka ki babiang te naklang government kaban kitli namar kumba kale kini ki singi naklang usia molekular ban simkhia halo kini ki jingpas ba ni skamba sama jungi kini yaban jani kelas per